Ka jing e jai ben reu klem ka jing kit khle kam dan jing mut angu president rangba ka HANM haba kren ha ka jing yalang pentian smai ya kinong kit kam jong ka HANM Western Ribhoi ka bala long hayeng dorba jong ka Western Ribhoi ha pathar khma menta ka sngi ka khat khandai tere ko April arjar apusan la yo ka jing kren kerkhu kerdo na u secretary ka dorba right mausau ka hima nong spung nangta na u secretary ka dorbar shnang pathakma la sam momento yiginong sanshar ka hima bapher kumjoro ya u secretary ka western dorbar kum kadak ka jing ai men sem bakin sanshar bha ya ki it ki hima bat la yarai ro banyatrai lang bat kinong sanshar ban wanra ya ka imlang sa lang ka babha ka bashngain bat banyada ya ka khandau ka shiap upot usam na ka jing kantor pot ka sarkar Assam. Kentu ya kinong yalan ujung yang na po kasnak trekam na po Western Ribhoi bangin long bakpek ngor ban yada ya kari bat kecak tunreo khamtam na ka jing sia pentut bor hati para kala bamarjang khamkam Ideo lapo ka Assam. Barari parano prasnam ban sakri ya ka jakn reo ya ka dong ka than kam dei ka sok. Kada uno yalam. Wong bangai idri hai kam don ka jigit kle. Klan ka jigit kle. Kamot ba kam don ka jing mentoy ya ka chak ndreu ya ka dong ka thain bara khoi kum ka da jong ka jing pentian smai ya i nongelang ba thmai jong ka HM Western Ribhoi kum article ka ba laipo kum ka da jong ka jing pentian smai so ba ban penbot ya ke jang mat Mensem kabakia, mensem jing surit, mensem jing kitram, pada jing tip beriu tip play, kelas kemban sepiro, kelas kejat cenderu, klan kerandil, dan baka seng HANM, bak tidak smile untuk tersi. Jing tangan long ki aki bakman. Baki bayaba maskam. Jong ka jat beliau. Nak bertaban iada. Yo usam. Kariti kustur. Bat ni jing long bakerpan. Jong ka jat beliau. Congratulations.